Hello paralok. I kane dang lieh i sai. Mawshun papa Felix, u ñiah ko chynnaw te, oh leo. Keneng ka sentri. La song sla paralok, da hamit ha. Hamit lyngngoh ha, haduh da ïa korti. La ite te. Katne ngi dang lieh isa, chapa arhe na katne. Lieh dine pdeng jingtep. Ho lieh dine. Di le rem pynthor ong ki ma la sang rehen ong ka ma, a rehen te wan khlem i rehen, ka a ka amban shole. Te ñia pathan te to, te ka dalan be lieh. Last lieh isa dang le. Ma hai a ha ka video ka mi ka post nga. Dang le lieh isa te, u be po wan. Te. La ïa lieh. Ka lynti da la wan a. Hai te o tang ti wan cha chnong. Ha lieh kat le la chu wan la chu di chuti kari kat le te la tlang kin ong. La por Christmas kin kat le chu di chu wan. Hai te o. Tang ti di shu juk kane ha lieh o ma la u sla bo lieh bi na mu bun tang chu bang. Ka da bang tu sla. Hai te. Kre u Felix bo thia u la ho du thu u ñia. Ang wen ñiaw te ka ka diom u. Ka men u ha ka diom u ha ka bo. Mun a bo. Hai te te. Ang thia u kane de pynthia eo. Ang ga churu. Nang o pathan bi eo chura. Nang ka la eo sla kai ne. Au u. Wa te hit nia ti te. Ka la eo sla kai ne. Hai te au. Wen da chura bi eo. Am chili. Bi malai sang ti rehen. Bi teliar. U prakrat. Hai te. Te bi hia smut sang ti. Ite rehen. To a lendang a. Hai te. Lai dine pdeng jingtep. Mo lumi. Oh, blogger ma eo bo. Chonduru. Eo chonduru ïa pynnaw. Selfie. Ih, ïa smut palat kine. Lai te paralok. Ton te mo paralok. Skia suk borok hi. Ton te. Bye.